Yaro I try nga ai khop lei I yapi iwei ka kerteng ka thiang tamu Jesus Christ ban nga pediang sngo bahaya yapi ki para lok ki para bangai ki baju snap I ka ktien ka jong blei ka bangi ju wan ra yapi Manna ka step tu ka jing suk ka jong try kan long rengkat bat pi iwei ka khubor bangan wan ra yapi ha ka ne ka step ka long to Khot ianga dengan phai ktien yame kade ka bangalapan syong nong rim na ka kitab ka jong Jeremiah kalen nong ka balai phaulai ka Khot ka balai ka ba ka ktien jong ublei ka ong to Khot yanga dengan phai ktien yame ban ngan pen I hame ya ki ba ya ki ba mem tim halor kani ka phang in ya pe ka wei kan ruksa na ka ktien ka jong ublei ka bangila ban shem she phang uwei ubriu ubadan hapdeng jong ka jing ha ka jing ka jong bat haba u Khot kerpat ka kerteng ka jong Jisu ngi shem ba kumno ba u Jisu ula phai ktien ya kata ka jing Khot ka jong kani ka nuksa ngi la ban shem na ka gospel ka jong Marcos ka lenong ka ba shipho kat Khot ka ba sau phon riu hadu san pho ar hangni ka ktien ka jong blai ki thu shapang uwei ubriu uba kerteng ubar timayos uba matla haba u Jisu udang lej no na Jericho bat kisenran jong bat upait ba buende ubar timayos uba matla ukun utimayos ula syong harut lenti ba udamakia te haba ula yo sngo te badai u Jisu uba Nazaret ula sedang ban kerpat jam ban ong ko Jisu ukun udebit to isen yanga bunte kilas neng ya uba un ngap jar handai ula kerpat jam khamtam me ukun udebit to isen yanga kani kadai ka ka bangila ban shem syapang une ubriu badan ka jing haki khmat jong uba matla baro aliang ki khmat ubam ju la ka ban yo ya no umju yo ka jing shai umju yo ya no rei ka tin jong ublei ka ong ulong uba matla usuyaj makia kabamut ba uyaj nakawai ka jakash kawai ka jaka uyaj sharum shaneng bad pan ya kata ka jing isen na kibriu namar ba ulong uba matla umla ka ban trei ban kata tang na kata ka jing isen ka ba kibriu ki ayu hanrei habaula yo sngo shapang u Jisu ba uyaj lanti nang ta ula kerpat jam ban ong ko Jisu ukun udebit to isen yanga tin jong ublai ka ong bun kilas neng ya uba un ngap jar hanrei kat ba kidang pen ngap jar ula kerpat khamtam ula kerpat jam ya u Jisu ban ong me ukun udebit to isen yanga ka ka bangila ban shem u Jisu la yo sngo ya kata ka jing Khot bat ula Khot ya u Jisu bat haba ubat timios ula wan ha u Jisu ula keli mekwa bangan le ayu ya me bat uta uba matla ula ong ha u ko nong hikai bangan yo iman haba une ubat timayos ula wan ha u Jisu ula keli wang mekwa bangan le ayu ya me bat une uba matla ru ulo jubab ya ka ka ba udan kamu ong mangan yo imat ki khman kani kadai ka ka bangila ban shem ulo ya thu ka jingdan kam jong da ka ba ong ko nong hikai bangan yo iman bat ka tin ka jong ublai ki ya thu habau Jisu la yo sngo ya kata ka ba ubati mi yos ula kwa habau Jisu la yo sngo kata ka jing angnut ka jong bat dei namar kata ula Khot kerpat badula pertajam ya u Jisu ka tin ka jong ublai ka ong ba u Jisu ula ong ha to khile no ka jingai jong me kalapan khia ya me bat ka tin ka jong ublai ka ong ba uta uba matla ula yo imat ki khman bat ula bud ya u Jisu ha kata kalenti kani kadai ka nuksa ka bangila ban shem nakaktin ka jong ublei syapang une ubriu ubadan ka jing ki khmat ubladu jing karmen ubam dan latshu daka wei pat ba undang kami lenti ba unyo imat hanrei habau la yo sngo syapang u Jisu ba uya tengkat bat kisendan jong bat ki pait ba ki babud ya ula Khot kerpat ya u Jisu ban ong to isen yanga bat ka ka bangila ban shem na kaktin ka jong ublei haba ulai Khot ya u Jisu la yo sngo
bad ula jubab ikata ka jing khot ka bau Bartimaeus ula khot bad ula kali ya me kwa bangan le ayu ya me bad ula jubab ba ukwa ikaban yo imat ki khmat bad ka tin ka jong blai ka ong ba Jisu ong ka jingat jo me kalapen khia ya me bat kumta une ubamat la ula yo iki khmat kane kadai ka nuksa bangila ban shem kumba kaktin ka jong blai ka ong to khot yanga dengan phai tin ya me bat ka nuksa ka bangila ban yo i ka long bau neu Bartimaeus haba u khot yo Jisu u phai tin baru jubab ikata ka jing khot ka jong u le sedon na pedeng jong piru ki basngap ikane kaktin ka jong blai pidon hapdeng la ka jong ka jing ka jong Bartimaeus kalong bau dei uba matla ula du jing kermen dan syu kata ka jing kermen ba undang yo imat harai dei haba u khot kerpat ka kerteng ka jong Jisu u penlong yo u ba un yo imat bat u penpej pat ki khmat ki jong u kum juru Lada pidan hakabakum ka nuno ka jing ka jing lani pidan ka nuno ka jing yeshem ka pilas ngau kut lat pilas ngau ba omdan manu bala ban yarap ya pila du jing kermen namar kita ki jing ke ba pia kendu la se pidan ha ka jing pang ka ba pim la syu pim dan syu ka jing kermen ba pindang yo kia pilai ki doktor kila kim ai ka jing kermen namar kata ka jing pang ka ba dan ha ka met jong pi bat tin ka jong ublai ka ong to khot yang dengan phai tin ya me kumbau Bartimaeus ubala du jing kermen ubam dan syu kata ka jing kermen ba undang yo imat hanrei habau la yo sngo shapang Jisu ula khot ba Jisu la pen pej pat ki khmat jong u kum ju ru la dadan nap deng jong pi ki badan ha kata ka jing ka ba pila du jing kermen om dan bala ban yarap yo pi kaktin ka jong ublai ka wan shapi bat ai min sim bat kata kalong wapin khot kerpat ya Jisu bat ladang imyo isu ya udah ki khabat handai kaktin ka jong ublai ka ong ba Jisu ulong ubadap da ka jing isen Jisu ulong ubadap da ka jing sngosen bat ukloy ya ka ban sya ashkor ya kita ki ba khot kerpat ya udah ka do nut baro badun jubab ya kata ka jing khot jongki danap deng jong pi ki badan ki jing la sekam dei ka jing pang handai ki wei pat ki jing ki ba hapi pila du jing kermen pila wat ki lat ban yo jing yarap pila wat ka lat ban yo ka jing pelai Pimla ai ka ban yo ya ka jing yala ya kata ka jing pelait la ne ka jing yarap bat ka khubor ka ba ka ne ka step ka long khot kerpat ka kerteng ka jong Jisu ha ka ba kum ka nuno ka jing yeshem ka ba pipi yeshem ka ba pimat ka jing la da pi khot kerpat ya utrai da ka do nut baro kum balong Bartimaeus wala da dan ka jing artatin wala da dan ki bla persyang ya pi ba pin sa nge no la sekila ban ong wat nom khot syu wat nom duai syu ya Jisu pinom yo jubab harai ka nuksa ka bangi yo bau Bartimaeus wala dadan ki ba pensa nge ya syam la sa nge andai udang yai pertajam ya Jisu bat kani ka dei ka nuksaru bala da pila khot handai pimpat yo jubab don ki briu ki papan artatin yo pi handai wat nom artatin yai khot kerpat ya Jisu bat Jisu un yo asngau bat un phai tin ni kata ka jing khot jong pi da ka ba haba pi pang ola ban pen kia bat haba pi dana ka nuno ka jing ka jing ka jong pi ula ka ban pen jem la ne ban weng no ka ne ka jing na ka jing ka jong pi ka ne ka dei ka khubor ka ne ka step ka balengkot ka ba ngawan ra sha pi iwei ngej ba ublei un kar khu yo pi haba pi asngau ka ne ka tin jong ublei bat persyang ka ban pen trai kam ka ba pi la yo asngau pin shem shi shai ka jubab kumba ka tin jong ublei ka ong to khot yanga dengan phai tin yo pi ublei uba kan rei ka jing isen un phai tin ya kata ka jing khot ka pi khot kat kum ka jing dan kam jong pi to ublei un kar khu ngan penlong ka jing duai kok pa jong yu bhabneng ai ngu ya mesa sin pat ka kerteng ka dong Jisu bangala ban wanra ka ni ka khubor hai ka ni ka step ko tribe tin ka jome ka ong to khot yanga dengan phai tin ya me bat ngiri pe ka nuksa na ka tin jome sha phang Bartimaeus obla du jing kermen namar ka jing matla haki khamat baro ar jo yo no handrai ka jing jong u ka long tang ban shu yai makia ban pa ni ka jing ai isen na kibriu batang na kata ka jing isen ka kibriu ki isen ya
u em u yo ya ka ban em ha ka jing em jong un rei kata ka jing mat la ka jong u om don mano bala ban weng dei endah bau yo sngo shapang u jisu ba u ya lanti kat bau dang wan phai na Jericho bad haba ula yo sngo shapang u jisu la khot kerpat ka kerteng ka dong u jisu bad dei u jisu u bala ban pen khia kata ka khmat ki ya kata ka ya ki khmat ki ba mat la jong u bad dei u jisu bala ba weng no kata ka jing bau bati mayos u ya kendu blai jonga shibun ru ki briu ki jome shibun ru ki shakri ki jome ki banget ki jome bat ki ba yo sngo ka ni ka khubor ki danap deng la ka jong ka jing danap deng jong ki ba danap deng jong ka jing pang ka ba ki la du jing kermen ai ko trai ba ki sheme ka ni ka ktien jome kin pentrai kam bat kin khot kerpat yame bat ha ba ki khot yame da ka do nuot baro ablai men phai ktien ya ki danap deng jong ki ba don ki jing ki ba per ken trai wat kam dei tang ka jing pang han dai ki nunu ki jing ka ba ki ya kendu ka ba ki la kut lat ki la du jing kermen trai ngaduai ba men kata ya ki ba ki yo sngo ka ni ka khubor bat ha ba ki khot ka kerteng ka jome jisu men jubab kata ka jing khot jong ki men phai ktien ya ki namar ba melong ublei uba isen ko trai ablei trai ngaduai ba iwei pi wei ki ba khot kerpat ka kerteng jome men ya shemi ki men phai ktien ya ki ko trai ablei bat men jubab kata ka jing khot jong ki ko trai ablei bat atrai jisu ba i jonga nga ai ngu ya me ha ka kerteng ka dong jisu ngaduai amen.